Ka Raid Umwang mynta ka sngi ka 23 tarik Jymmang 2023 ka la plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka First Interkur Football Tournament 2023 ha Umwang. Ha kane ka sngi la wan ban plie da u Bah Lasmarngar kum u kongsan ha ka jingdon ryngkat ki rangbah shnong bad ka shnong ba marjan. Ïa kane ka jingïalehkai la lehkai ha ka dur jong ka league bad ki don san tylli ki kynhun bad ha kane ka sngi plie la ïalehkai da ka kur B, B Pyrshah ïa ka kur Phangcho. Shi kyntien ar kyntien ngam kwah ban pynjrong, nga ngeit skhem ba ma phi baroh kiba don hangne phim kwah ban sngap ïa ka jingkren jong ngi, phi kwah ban peit noh ba mano ban ïalehkai, ban mano ba kham lah, mano ba kham jop na pdeng jong kine ki ar tylli ki team. Hynrei jait ba ïadon lang kum ka jingkyntu kynpham ba na ka liang jong i Bah Sen i la ai ka jingkren kyntu kynpham shi kyntien ar kyntien. Na ka liang jong nga sngewbha ban ong ba haba ngi don ha ki jingïalehkai, lada kano kano ka jingïalehkai, ngi don la ki jong ki jong ki kyndon ngi don. Haba ha madan football ngi don la jong jong kyndon ba kumno ngi hap ban ïalehkai. Bad ka madan football ka dei ka madan ba ngi ju ïakynduh hapdeng ba jong ar tylli ki team kiba ïaleh pyrshah. Hynrei ha ka jingïaleh pyrshah teng teng ngi long paralok pat. Ym dei ba ngi ïaleh pyrshah ha madan ngi long, ngi lah ban long nongshun, ngi lah ban ong ba ha madan ngi lah ban ïashrut ha ka jingïaknieh ïa ka bol, hynrei ngim dei pat ban dih na madan ban ïapynmih ïa ka jingïakulmar habar jong ka madan. Lada phi long kumta ka mut ba phim pat dei kita ki player kiba shisha. Lada phi la dei ki player kiba shisha, ka madan ai ba kan long kumno kumno ym lei lei. Hynrei ai ban la mih na madan pat ngi long kum shipara, kum shi ïing shi sem. Ngi sngewthuh shai ba kumba kine ki nongpynïaid jong kane ka football ki don ka jingthmu ban pynïatylli ïa ki kur ki jait jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka ri ka raid jong phi hangne. Dei na kata ka daw ki pynlong ïa kane ka football. Ym dei ba ki pynlong ïa kane ka football ban pynmih jingkulmar. Dei na kata ka daw phi dei ban shim ba ka madan football ba phi pynïaid, phi ïaleh ïa ka football lane phi ïalehkai ban ïakynjat bol, ai ba ka jingkynjat bol jong phi kan long tang ban ïakynjat ïa ka bol. Ym dei ban ïakynjat ïa ki briew, ym dei ban pynlong da kumne kumtai. Ai ba lada ngi jop ne ngi rem kum ki player kiba shisha, ngin ïa pyni ïa ka jingkmen. Ym ba ha ka jingïalehkai football teng teng ïadom noh, hynrei ïa isih noh iwei iwei, kam dei ban long kumta. Hynrei ngin ïa pyni ka jingkmen lada ngi jop bad ngi rem, hynrei kiba rem pat sngewbha shim ba ka jingrem jong nga lane ka jingrem ka jong phi ban ïaleh, ka ai ba ka dei ka jinghikai ba nga hap ban practice shuh shuh, ba nga hap kiew shakhmat bad shaphrang ha kawei pat ka por. Kata ka dei jingbthah bad ka jingkyntu shi kyntien ar kyntien na ka liang jong nga. Bad nga kwah ban kyntu hi ruh ba kumba phi la ju ïohsngew na ki riew rangbah jong ngi jong ka dong ka thaiñ jong ngi, kumba u Bah Meral u ju kren barabor, ngi dei ki nongtrei hapoh jong u, ngi nongtrei hapoh jong Balajit, ki ju kren barabor ïa ka kyntien, ki ong ba sngewbha kiar ïa ki jingmlien kiba sniew. Kawei u Bah Lyngdoh mynne u Bah Sen la dep kren shi kyntien ar kyntien. Ka jingïalehkai football la dei don kum kine ki tournament, ngi lait ban ïoh ïa kiwei pat ki jingsniew kiba har rukom hapoh ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingsniew kaba ma than kaba la i ma pat, haba phi peit ki dong ki thaiñ jong ngi jong ka Nongpoh mynta, ngi peit ïa kiba bun bah ki jingsniew ki don. Ki jingsniew ba ha ri ha ki ïing ki sem jong ngi mynta, na ki khun samla jong ngi mynta ki ngam ha ki jingdih pynbuaid. Uba um sma um tip bad u wan nangno kum uta, uba ki ong uta u dei u drugs. Te lada phi kum ki khun samla, ki long kmie ki long kpa, peit ïa la ki jong ki khun ki kti, ïa ka jinglong jong ki, kiba la mlien ïa kum kita, phin ithuh suki suki kumno ki ngam bad ki dang ngam ha ka jinglong briew ka jong ki. Hynrei ba phi ki don ki riew rangbah ba don hangne ruh, sngewbha kiar bad peit ban ïa shakri lem lane ban ïa peit mat peit pyrman lem ïa kum kine ki jingsniew ba kim dei ban rung ha ki shnong ki thong ki thaiñ jong ngi. Mynta la bun u la don, ym dei ba tang ha Nongpoh, ym dei ba tang hapoh shnong sor ngin ban ong, hynrei mynta ha man la ki nong, ha man la ki shnong bad ban ki dong ki thaiñ, uta u jingsniew u la rung. Te ngi donkam ïa kum kine ki jingïalehkai, ngi donkam ïa ki Ngi ïakynduh lang iwei pa iwei, shi jing shi sem ban ïashong, ban ïaphylliew jingmut kum shi jing shi sem, ban rat ïa kum kita ki jingsniew, u jingsniew ba ma ha kane ka juk kaba mynta. Bun na ki khun samla jong ngi mynta ki ngam ha kum kita ki jingsniew. Bad ym dei tang kata, nga sngew ban pynshai sha kine ki artatien ruh ba ki khun samla jong ngi mynta haba ngi peit ha kiba bun mynta ki dang ngam, ki dang ngam. Lada ngi peit ha ki kam pule puthi jong ki ruh, bun na pdeng khun samla jong ngi ong mynta ki dang ngam sha kiwei pat ki bynta. Hynrei wat nym duh jingkyrmen, phi kum ki khun samla lada phi don ha kano kano ka bynta, bad ki kmie ki kpa ruh kim dei ban duh jingkyrmen. Ka juk ka jingïaleh, ka juk kaba ngi hap ban ïaknieh, ka juk kaba ngi hap ban ïashim ïa kita ki jingeh baroh ka rai, bad ngi dei ban don ïa kata ka jingrai kut na la jong ba nga hap ban poi sha ka thong. Lada kum long thik kumba phi wan ïalehkai football mynta, ka thong jong phi ka dei ban jop. Nga rai ym don la kawei pat ka team na ki san tylli ki team ka ong ba ban ïalehkai, ban ong shu wan ïalehkai ba ym dei ban jop ban poi sha ka final. Ngi don sha ka thong ba ngin jop. Dei na kata ka daw, kum ka ïing ka sem, kum ki khun samla hapoh ka ïing ka sem ruh phi dei ban don ka thong ba lada nga leit skul, lada nga don ha kano kano ka jingpule, lada don ha kano kano ka bynta, nga dei ban don ka thong ba ngan poi sha ka thong jong ka jingjop. Kata ka dei ka jinglong jong ngi ki khun samla, ki shynrang, ki khun shynrang, ki khun dap shynrang jong i mei i pa, ngi dei ban don ïa kata ka jingmut, ngi dei ban don kum kata ka jingmut jingpyrkhat. Lada ngi long kumta, ngi ngeit skhem ba kane ka jaitbynriew jong ngi bad kane ka dong ka thaiñ jong ngi kan sa kylla kat dang mih ki sngi. Haba ngi peit mynta, kumba ong mynne, ngi i ma la bun tang ki jingsniew suda. Hynrei ngim dei ban tieng ïa ki jingsniew, ngi dei ban pyrkhat ba kaei ba ngi leh, kaei ba ngi ïaid, ai ba kin long kiba bha. Ngi dei pyrkhat ïa kaba bha suda. Te kita ki kyntien jong nga shi kyntien.